Ki nong persha kintup naduk kitra jaka ki kinhuan seng bhalang bapher ki ba persha ya ka jingthmu ti maushun da ka company Shri Cement halum serman ilaka nongkhli ha ka jaka ka ba he arspa khatnyo point lai spak daip saw hektar kila pensngawi ka jinglap jingsham ha ka jingat lenti ban poi sha ka jaka penlong public hearing halum serman kitra jaka ki athu ba ka jingat lenti kia kenduk shibun ki jingkhanglat ki bathmu ban khanglat eki kenthop ka jingsha ka da ka trok kumju ki mau he hapadeng surang bat ka jingsha ka wang mau ngiwan hang ni ban persha ya ka public hearing kat ba om pat da ban penbet ya ka jing e jongi ki trai jaka da leilei ngin om sha ban penlong parti motion ha ka jaka jongi la ong ki trai jaka Jing poyong i kap luti ne do mi ne snong de tnai dak tin wa penwit rok ter luti sengke wa da chamu na do na snong na jan snong itu na do na kadong chawa how apa jenis cha tre pentor ni da cha i mo he da cha rok e da em wa kap khmat ong i da palai i i da yo i kap suk we poy cha ne tho te i na poy khna hini mentu i percha ene public hearing wa an pu de bi pembai i jinge yong i tre tho i ada lele archai penmania te mining hini thoyong i guna pa ba ada arpan ba ini jinge yong i ne project yong kita i cancel ga penbat chwa i jinge yong i tre tho te i pa hoi mai le pika te penkap his kmat ya te project yong pi